Tisashi sen pat akan ka step governmenta nga ai kublai bat nga priang sngob ha ya pi baro kiba ya pet pat kiba khmi pat kiba sngap ya kan ka program akan ka step governmenta ka program jong Good News TV kan ka program ka daily devotionals te akan ka step governmenta ru par bangai yang ya phai bat nga ya ka wei ka phang na ktien ko jong ublai ya kata ka bangila ban syam na ka kitab sam ka number ka bachis pa sapusan ka khot ka bakhat phra ki kintien ki ba ongkom ne utrai ulang hajan kita baro ki ba khot kerpat ha u kita baro ken ki ba khot kerpat ya u ha ka ba shisha bat ka phang pedeng ya ka bang adon ban sam ling ba jong ka ktien ko jong ublai ha ka step ka menta ka long ban khot kerpat ha ka ba shisha lesi par banget don na preng jongi ki ba mat ye ki jing khia ka man siam kiba mat ya ka jing bom tikna ha ka jing em kibran ha padeng ka jing do jing kermen bat ha ka bakum gini ka jing ya syam mat ka jing kendo jongi kibun ki jing keli bat ka jing modor bahatu ublei utep ne em ya kita ka jing kendo ka jongi hatu udan ne em ka jing kit kli na ka banta jongi kani ka dekhot ka pen kan mau yangi ba ublei ulang hajan ya kita kiba khot kerpat ya u ha ka ba shisha kani ka benta kam dei tang ka jing ai man siam nrei ka di ka jing pen kan mau ba ublei u yo sngo ya ki jing khot ki jing kerpat ki jongi ka jing jengai kam la ban penya khlat yangi na ka jing tip ka jing yo sngo ka jong u kam la penya khlat na ka jing kerpat ka jongi bat kam la ban penya khlat ya kita ka jing yam ka jing pan ka jongi na ta ublei panam tau kenrat ujongi kamut ayu ban wat haka ba shisha ban khot kerpat haka jing shisha kamut ban wat ya uda kamen siam ka ba pendam da kamen siam ka ba shida da kamen siam ka ba sngur jing mut da ka jing sngo thu bat da ka jing phla ya ka jing long pop kamen siam ka ba da ka jing sngo don kam ya unong yarap ba da ka jing sngo don kam yau tau nong yarap yau tau nong pelat ujongi balai bahap don kaman wat haka jing shisha namar ba ublei upet bat uwat ya ka doknut ke jongi bat haba uwat ukwa ya ka jing ya dei ka ba shisha ka ba klam arsap bat lingba kani un yo ban pen kala thmai bat un yo ban jubab ya kita ke jing pan bat ya ka jing kwa ke jongi namar kata kadai yangi ban sngo thu ningkong e kumnu ban wat hakan rokom ban wat bat kamut ayu ban wat haka jing shisha ban wat yu ublei kamut pan tip yu ublei bolong kumno ublei ulong bakhoj ublei ulong mensiam ublei tau alpha ublei omega ubas dang ubakhat do hatu ngila itu ne em yu ublei baladang ngila itu hatu ngila sngo thu ne em ya ka jing don ga jong ublei haka jing em ga jongi bat ka jing kelir kolong hatu ngila juwat ne em yu ublei da ka jing shisha paralok lingba kan ni ka jing ya dei ka ba ya jan ga jing bat ublei ngin tip yu ublei ulong bakum no namar kata-kata ka jing tip ka jongi kalong ka benta ka ba hakhamat ka jing em kristan ka jongi kalong ka benta ka ba khamat na ka benta jongi kum ki banget ka jing duai ba ka jing puli tin ka jong ublei kan yarap yangi ban sngo thu phang jong ublei ban tip yau ta ublei ban tip yu ublei kamut tang man shunget nrei ban pendam ru ho ban tip yu ublei kalong ban don ga jing perkhat ka ba kraw na ka ban ta ublei ban tip yu ublei kalong ru ban don ka jing hun men siam ha ublei ban kerpat da ka ba shisha kalong ru ban kok ngo yu bon sin ngi kwa ba ka jing em ga jungi kan long kum ne kan long kum tai ngi kwa ya ka spa ngi kwa ya ka buram ngi kwa ya ka nam ba teng ngi klat yu ublei ba ya ka jing kwa ba ya ka mon ga jung kum ta ban khot kerpat ya u ka don kam ru ya ka jing kok ngo ya ka tak ban don ya ka thong ban yai ne ha ka ta ka bla ben shat ngi ban don ya ka thong
banyai ne hakata ke bala benchat bala bo hangi da ublay nomor kata ban wan sha ublay da kajing shisha ka thau bat ka ong bangi di ban wat ya u da kajing kit kli ban kot jing mot ban don nya ka thong ban tep ban ithu ya u hoj ru ban yet ya u da ka do not ka bajanai ban da ka do not ka ba khoj ban ka bas ngor kumta kan ka khubor ka khot yang nga mat ya phi par banget bakade ka kamram ka jongi ningkong e ban tep ban ithu yu play bada bangi tep ngi ithu yu ngi nang kom no ban wat hakan no ko rukam bada kata ngin khot kerpat yu play daga batay kata ka jinga day bad u bad ling ba kata ngin mat ya ka jing kerkhu ling ba kata ka jing khot ka jing kerpat ka bashisha ka bada ka men siem ta ka do not ka bashida ka ba ngor jing mot ka ba pendam ka ba ko ngo ya ublay ngin mat ya kita ka jing kerkhu bat ublay ru unyo ngau ya kita ka jing kerpat ya ka jing kwa bat ya ka jing pan ka jungi ladengin wat ba ladengin pan ta ka do not ta ka jing kerpat ka ba shisha tu blend kerkhu ya ka khubor ka ba lingkot ka step ka manta ngingat scam ublay unyarap badon hikai ni ngela kumnu bangen wat mangen khot kerpat ya u syada kata ka mensiam ka ba ha ka jing shisha tu blay unang yarap bat unang yalam yangi blend kerkhu bat nak menta ka buram ka jongo amen tung yang pendam hau blay ka jing duai tung nya duai ko kpa jing ni bah beneng ni wan atrai hakani ka step ka menta daga jing sngongu yaki ke ibaro ki ba mela le ka jing em ka jongi hoi atrai ki ibaro ki long kum ka mon ka jong me bad hoi atrai bon sen ni khot kerpat ya me bon sen ni wat ya kerteng ka jong me bad bon sen teng ngim yo e ka juba bad bon sen ru ki dan ki bangi yo mat ik ta ki jing juba bad hoi atrai hikai yang ngi ablay bahkan ni ka jing khot kerpat hakan ni ka jing wat ka jung ya me bangen ithu ya me bangen tep ka e kamon ka jong me bada kata ka jing tep ka jing ithu ka jongi ngen pendam me da kata ka jing sngow don kam shisha ya me da ka men siem ka bas ngor da ka do not ka ba itilot ngen khot kerpat ya me da kata ka men siem bahwa ya try kita ka jing khot kerpat ka jongi kenom long le no e nre bangen yo mat ya kita ka jing kerkhu berba kita ka jing khot kerpat ka jing pang ka jing duai ka jongi ngen yo ya ka jubab ka por ka badai biang ka por ka jong me ya belai jem nomor kata yarap hikai ni nang yalam ki por ke badang sa ka jongi yalam ya ka sngihi bor ka wai mar kini baro ngi duai hakerteng ka badon bor ka bat thiang tam ka jong nong penemu jongi Jesus Christ amen